Kajing poi sakawai ka machine ba Thymmai kan sapan step chusho ya kajing test example balapha dak sorkar jela sanigrim kumbalong menta na ka shispa Tylli onla ban pha test no hadu shispa prapo Tylli Naduh ka Taiew ka banwan sakawai ka bangakwa banyathu ang ne kalong ka kubor ka babha namar ba ya kanekat testing center kumbalong menta hapo ka jela megala ni don betik tan kawai hapo negrims but ka capacity jong kanika testing machine kalong shispa Tylli Shisngi ka capacity jong ka te ka bangas ngutrat banyathu ipi bala poi biang ka machine ka additional machine kala poi biang menta kidang ya install hapo negrims ka bangin yo extra ban ikermen scam bayakan ni nginla ban pentrekam hakani ka Taiew ka banwan haka bakani ka machine ko mau pimenta kelas kilayas dang ban install ban ngakermen scam hakani ka Taiew banwan nginla ban kentiu ya ka numbers of testing na ka shispa Tylli sya ka shispa prapo Tylli Naduh kani ka Taiew ka banwan ladengila ban le komta shispa prapo Tylli Shisngi ngakermen scam kan long ke jimentoy ka bakraw na kabenta ka jela jomi barok away.